khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka sngi jong ka thoh ka pule lane ka Literary Day, ka seng ki nongthoh kot ne ka Khasi Authors Society ka la pynlong ïa ka lympung ïamir jingmut ne ka Regional Seminar halor ka phang, ka Shillong, ka Mynnor, ka Mynta bad ka Lashai, ba la pynlong ha Sankardev College. Ha kane ka sngi la long kongsan da u Dr. Ricky Syngkon, MP ka Lok Sabha, ha kaba u la ïoh ban pyllait ïa ki lai tylli ki kot. U Bah Ricky Syngkon haba ai jingkren ha kane ka sngi, u la ong ba ngim dei ban klet ïa ka ktien lajong, hynrei ngi dei ban sngew sarong. U la ai jingmut ruh ba ïa ki ktien tnat ne ki ktien shnong bapher bapher kiba don hapoh ka Bri U Hynñiewtrep dei ban pynrung ha ka thoh ka tar. U la pynpaw ruh ba u angnud ba ka ktien Khasi kan ïoh ban rung noh ha ka khyrnit kaba phra, ba kum u MP un ïoh ban kren da ka ktien Khasi hapoh Lok Sabha, kumba kiwei ki ïoh ban kren da ka ktien lajong. U la ong ba ban ïoh ïa kata, hap ban ïaid bun ki jingeh, hynrei u la kyntu ba kum ka jaitbynriew, tip briew tip Blei, ngi dei ban phai sha U Blei, namar ha u ym don ka bym lah. Ha kane ka jingrakhe la ïoh ban sam ruh ïa ki khusnam sha ki 11 ngut ki samla na ki skul bapher bapher kiba pass bha ïa ka subject Khasi. Ha kane ka jingrakhe la ïoh ban sam ruh ïa ki khusnam sha ki 11 ngut ki samla na ki jaka pule bapher bapher kiba pass bha ïa ka subject Khasi. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh ha sla jong ka pyrthei. Ka por ban kha, ka por ban ïap. Te u snem 1842, u snem ïa kaba kum ka jaitbynriew ngim dei ban klet, namar dei ha une u snem la kha ïa ka thoh ka tar bad ka pule puthi jong ka ktien ba ïeit ka jong ngi. Mano ba lah ban mutdur ba na shiliang duriaw u briew ba wan na ka bynta kawei ka thong, hynrei poi ban leh ïa ka kam kaba un bet ïa u symbai uba sei u soh uba haduh mynta mynne ngi dang ïa bam, ngi dang ïa bam ïa u soh bad da shisha ym don kano kano ka dor kaba biang kaba ngin siew lait da kaba ngi ainguh ïa U Blei bad ban ma nga bad ma phi pat bad kum ka seng ban ïai bteng ïa kane ka lynti kaba u Thomas Jones u la sdang 182 snem mynshuwa. Ka dei halor jong kane ka nongrim ba ngi dei ban ai khublei ruh ïa ka seng ki nongthoh kot, kane ka Khasi Authors Society, kaba hapoh ka jingïalam jong ki khyndai ngut. Ngan ym jer kyrteng ïa ki, hynrei sngewkmen ba iwei na pdeng jong ki i don bad ngi, don na pdeng jong ngi, kiba la sngewdei ïa ka ban sdang ïa kane ka seng ha kaba kum kane ka sngi 45 snem mynshuwa. Ryngkat bad ka ktien Phira kan ïar ïa ka ktien bad ha kane ka step ngi la ïohi ïa ki jingthoh hawat jong ki arngut ba shisha ki la leh ïa kata ban nang pynbiar ïa ka ktien ka jong ngi. U symbai babha shisha uba bet ha ka khyndew kaba sboh um ju leh noh ei. Namar sngewkmen ban tip ba mynta kane ka seng kaba sdang 45 snem mynshuwa ka la rwei kum la ïohsngew u President, 152 bad shen sa arngut bad ryngkat bad ki hynñiew tylli ki shnat treikam jong ka ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad sha kita kiwei ki lai tylli pat ki jaka shabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi kitbok kitrwiang ba kane ka jingthmu bad ka jingpyntyllun ïa ka kam kan ïaid shaphrang. Kumta nga sngewdei ban ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka seng kiba trei shitrhem ïa ka ban nang pynïaid ban pynroi ïa ka ktien Khasi, ka literature, ka culture Khasi, da kaba pynmih ruh ïa kito ki thup jingthoh wad bniah lane ki journal, ka thiar ki nongthoh bad ka syngkhong jingtip. Nalor kiwei kiwei ki kot kiba la pynmih lyngba kane ka seng. Ki paralok ba ïeit, ïa don ha kane ka sngi ba ngin ïa sakhi lang namar kata ha kane ka jaka ïa kane ka jingdap bad ka jingïaid lynti kaba 45 snem jong kane ka seng. Ki paralok ba ïeit, kum uwei na ki khun jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, nga kwah ban khot lang ïa ngi ha kaba kum kane ka sngi ïa ka ban rakhe ïa ka thoh ka pule lane kata ka Literary Day ïa kaba la buh ha kaba kum kane ka sngi. Ban ai ba kane ka sngi kan pynkynmaw bad kan kyrsiew thiah ruh ïa ngi ba dei ka ktien kaba long kawei na ki atiar kaba lah ïa ka ban keh song bad ban tei ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nalor ba ka ïarap ruh ban kyntiew ïa ka culture ka jong ngi. Kaba phin ïa mynjur bad nga, kaba wanrah ruh ïa ka jingïadei hapdeng ki para briew, katno tam hapdeng jong phi jong nga, kiba na kane ka ri kaba ïeit kumne. Nga kyntu namar kata ïa ka seng hapoh ka jingïalam jong i Dr. D. R. L. Nonglait bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka seng. Shisha baroh ngin ïa sakhi lang, ki la ïatrei shitom haba phai sha ka jingroi jong ka literature, ka jingroi ka liang jong ka poetry, drama, kine ki fiction, okay, fiction, nangta ka bishar bniah, ka theory, ka history, bad kiwei kiwei de kiba bun kiba ki la leh. Hynrei nga sngew ban ong ba dang don ruh pat shibun kiwei kiwei kiba dang, lah ban ong, kiba dang sah shlak bad kiba kum ka Author Society bad kynthup ïa ngi baroh kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ban dang hap ban ïa pynmih step mih sah ha ka ban nang kyntiew ïa kane ka ktien ka jong ngi. Kum ha ka liang jong ka science and technology, ka liang jong ka koit ka khiah, ha ka liang kum dawai ki dashin, ka ïoh ka kot, bad kumta ter ter. Bad dei halor jong kane ka phang ba nga sngew ba ka jingïamir jingmut bad ka jingwad bniah jong ki para nonghikai kiba nga sngewthuh ki don shibun hangne. Ym dei tang ki nonghikai Khasi, hynrei na kiwei kiwei ki discipline ruh kiba don lang hangne, ba ngin ïasnoh kti lang ha ka ban kyntiew bad nang pynriewspah shuh shuh ïa kane ka ktien Khasi jong ngi. Hooid, dang don mo sa kawei pat ka seng lane ka kynhun kaba kham biang lait na ka KAS ban ai ka jinghikai, ban pynshlur ïa ki khun samla ha ka ban wad bniah ïa ka jaitbynriew Khasi ha kiba bun ki bynta, kum ka polity, ka history, geography, economy, bad kumta kiwei kiwei. Bad ban nang kyntiew, kum ong, ïa kane ka ktien ka jong ngi, ban nang pynriewspah shuh shuh. Ki paralok ba ïeit, ngi im ha kine ki sngi kaba kumba ngi tip, ka jingnang jingtip ka la rei stet bha, kumba ong u prophet Daniel ha ka kitab kaba 12, ka dkhot kaba 4. Bad nga sngew ba kum ka seng, nga sngew ban ong ba ha kaba kum kane ka sngi kaba phi rakhe kata ka lyngkhuh snem kaba 45, phi la jied ïa kane ka phang. Nga sngew kaba ka phang kaba biang por bad kaba dei por, ka Shillong ka mynnor, ka mynta bad ka lashai. Haba nga pyrkhat ïa kane ka phang, kiba nga ïohi ruh ki don kumba hynriew ngut ki riewshemphang kiban ïakren ha ki artylli ki session. Bad haba nga peit ïa ki phang kaba kin sa ïakren, ngam artatien ba kan wanrah shibun ka jingtip ïa ka mynnor, ïa ka jinglong, ka jingman, ïa ka mynta bad nangne shano ngin leit, kumno ngin ïalam nangne shakhmat. Namar kaei kaba nga ïohi ruh ka long, haba nga kren nang ïa kaei kaei kaban sa wan, kaei kaba nga shem ha kata ka jingïaid lynti ka jong nga ryngkat ryngkat bad kane ka jylla. Naduh ba ngi ïoh ïa kane ka jylla kaba pura u snem 1972. Kaei kaba nga i haba peit ba khmih ïa ka jinglong jingman jong ka Shillong ha ka mynnor mynta, ngam tip ïa ka lashai. Tangba tang kawei kaba nga lah ban ong ka long ba haba ngim don ka jingïohi jngai, kumba ong u Syiem Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah rngai. Bad halor kane nga sngew ban ong ba ki don shisha ki katto katne ki jingshisha kiba ngim lah ban len, kiba ngeit ma ngi kiba don hangne, kiba la i ïa ka mynnor, kiba i ïa ka mynta, ngi i shisha ki don kiei kiei kiba ngi la duh, bad don kiei kiei kiba i kumba ngin sa duh noh. Haba ngi phai kum sha ka mariang sawdong sawpun ka jong ngi, kiei kiei kiba U Blei u la bsuh, u la bsat hapoh ka mariang ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nangta haba phai sha ka akor ka burom, haba phai sha ka imlang ka sahlang, bad haba phai sha kiba bun ki bynta, ngi i shisha ngi la duh ïa kiei kiei kiba kordor. Bad hynrei wat hapdeng kita kiei kiei baroh, ngi don ha kane ka por, ha kane ka jaka, kum kita kiba don ka jingkitkhlieh ba ngin ïaleh ei ei ïa ka lashai ka lashisngi, da kaba ngi ïa pyrkhat ïa puson lyngba kine ki, ha ka jingïarap lynti lane ha ka jingshad jingmut jong kine ki riewshemphang, ryngkat ka jingïaphylliew jingmut lang jong kito baroh kiban ïadon bynta ha kine ki ar tylli ki session. Ngam ba nangne ngi lah ïa ka ban peit lane ban don kata ka jingïohi jngai nangne shakhmat. Ki duna ha ngi ban sngewsarong ïa kaei kaba ngi don. Ngi ju sngewtynnat ban peit ïa kaei kaei jong kiwei. Ngi kren pat ïa la ka jong. Bad haba nga kren ïa kane, haba nga leit ha kine ki lai snem duna, ha ka por ba nga sdang ban rung sha kane ka jylli, nga ïoh ka lad ban rung sha ki kylleng ki dong ki thaiñ jong kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Bad don ki jaka kiba teng teng ngam sngewthuh ka ktien aïu kaba ki kren. Ki kyntien kiba ki pyndonkam te ka ïathan ïa nga. Ngam tip kaei ka jingmut ruh. Nga hap ban kylli kaei ka jingmut jong kine ki kyntien. Te bad halor jong kane nga sngew ba ngi dei hooid ban sarong ïa la ki jong. Ba sngew ruh ngi dei ruh ban pynshlur ba ki ktien, ki ktien tnat, mo, ki ktien tnat lah ban ong. Kum ki ktien shnong kiba na ki thaiñ War, na ki thaiñ Ri Bhoi, na ki thaiñ Maram, na ki thaiñ Lyngngam bad kumta ter ter. Ba hapoh ka jingïalam jong ka Khasi Authors Society ba kin pynrung ha ka thoh ka tar khnang ban nang pynriewspah ïa ka ktien Khasi ka jong ngi ha ka jaka ba ngin shim na kiwei pat. Te khatduh ïa wai shuwa ban shong, ngi ïohsngew na ka jingkren ka jong i President ha kaba ïadei bad kawei na ki mat kaba kum ka jaitbynriew ngi da khmih lynti. Lehse don na pdeng jong phi lada nga buh ka jingkylli kaei kata, bun kin ai ka jubab ha kaba ïadei bad ka jingpynrung ïa ka ktien ba ïeit ka jong ngi ha ka kyrnit kaba phra. Na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga ïeng, nga la kren shi kyntien ar kyntien ha kane ka maiden speech ka jong nga. Namar haba nga ïohsngew kumto kita ki parliamentarian na kiwei kiwei ki state, na Assam, Orissa, haba ki kren ïa ka maiden speech jong ki ha ka ktien la jong, nga ruh nga ong, nga angnud ba ha kawei ka sngi ma phi kiba don ha kata ka por ba phin ïohsngew ruh ïa ka ktien Khasi kaban mih na ka shyntur ka jong nga. Te ban poi sha kata, hooid, na ka liang ka Khasi Authors Society, na ki nongïalam Ka liang jong ka sorkar ki la leh la ka jong ka bynta. Hynrei nga kyntu ïa ngi, ngi sngewthuh don kiei kiei ki jingeh kiba bun. Hynrei ngi tip pat ruh kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Haba ngi phai sha U Blei, ngi wad ïa ka khmat jong u, ym don kaba eh, bad ym don kaba mah. Te tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa ka Khasi Authors Society bad ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. To ngin ïa ïeng, ngin ïa tei, ngin ïa rat pat sa shisien ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, da kaba ngi sdang shuwa na lade. U Blei